Ki Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio laisan tan riway khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su kila banyo na barok kidukan dagi SPAH ki kali shimet bat ki kali kamai kila SAHKUT ha surok kapa penyaso na bhermbong sya kasnong kerdam hadin bakawi ke TROK kapakit ya ka kor PUHSHILUM kala khongpong HAJAN ke JINGKIENG UMKET kawadan HAJAN kawa umdung ha ke jingkala jugni ke TROK ha ka shitrek unaitung arazar pulai ha ka por khatar baje menski shim ladan menuru pemensaw lajno tang ka jingthang jongki kali kabla pensep tok ya ki patba ha ka lek kawan kham tam ha ni gasni ka dai ru gasni yo umroi ka ba ki patba ki dai bandik si lik tada ki pulit ka khap mara PIC tang shu jingtep halor ka ni ka jingja ki la pha mardor ya ki bor pulit ban khwaino eka khnang ban weng ye ka jingsha penthot jong ki patba ka lek kawan